Hakajing beteng ban Khanraya ki bar Jylla ki bawan ban sa Beaiñ sakani ka Jylla ka Khasi Student Union KSU Laban Circle haringkat ka jinga don lang ka KSU Maupram Circle haka khat pratareng nailar arja arpusan kalayo ban bat ya ka wei ka bar Jylla na last stop Laban kat bagadang krong pisa bat la ka Khun na ki dukan ki badon hakate ka than Hakajing toket ka seng lalap bagani ka long keme ka lawan sakani ka Jylla dang haki arsi bat kamdan satya ki nuki kot kisla ki babyang lait no tangya ka Aadhaar card ka bana ka Jylla Uttar Pradesh Hadian kania na kalyang kaseng kala pentip sa Laban Police Station ha ka ba kala pla ba ka sa ha Cantonment area ha Jalupara pat markum ta na kalyang kipulit kila pha no ya ka di ka brio sa Jalupara outpost ha ringkat ka jingsimran lang ki dekhot ka seng Nakajing pla jong ni long me la ya lam sa kayeng sa jong ka badan ha Cantonment bat la lap badan sa ulok bat ka Khun jong ka ki bala sa Beaiñ ha kate ka jaka da ka basna da ki yeng tap Shillong klam da yo jing bit nanu bat kumta nakalyang jong ka seng ha ka jing senran lang ki pulet ka Jalupara outpost kila pha ya kini ki bar Jylla da ka bapenkit ya ki ha ka kali bakin lek phai no shakasnong ka bakiwan Ini na do last time kemana tuh? Benar. Wan ini aja di parah mana? Hỏi ông nó. Alo. Hỏi hỏi. Mai ba, siapa? Siapa yang kamu? Apa kamu? Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya